Shubor na kaslem jong unongsan hima. Ha ka wei ka jingjia Haribhoi district kumapalat Sao Phongut ki patba bakin thup nado ki shinrang ki kinthei bat ki khlung khna ki layo e ka jingpang pre bat panhiar khpo hadin ka jingbam khawai ha ka wei ka yeng ka badan ha ka snong nongkhra kumalayo jingtip le yathu bakate ka jing khawai ka dei ka bala punlong ha ka sngi tho ding bala dem bat dei tat ha ka step ka babut babuni ki patba nong song snong jong ka thain nongkhra ki bala le chakate ka jing khawai ki la kempang kinsan kabala antat ba dei namar ki bam ya ka jingbam kabala sneu bat kumta la punkit no ya ki shaki jaka ajing sumar han nongpo civil hospital bat ru ha Bethany hospital na ka benta ban yo ya ka jing sumar ka bakloi haba persyang ban wat jing tip na ki katto ka ningut ki pat ba ki balai chakate ka yeng khawai kila suba ba ka jing kempang kinsan jong ki pat ba ka dei na ka daw ba ki bam ya ka do snyang kabala ai ka te ka jing khawai kat ba ki wei pat ki pat ba ki bamshim la bam ya ka te ka do snyang ki khlam yo pang ai Nagaliang kibor badai kimi ikakot kakhia Haribhoi district marshuyo jingtip halor gani ka jingjia kabala suba jor bagadai namar ka jingbam ni ki jingbam ki bala sneu ne ka food poisoning kilalaj ban penlong ni ka jingto kit halor ka te ki jingjia bat lap ya ka dauten rai bat ru ban shimnong muna ne ki katto ka ningut ki patba ki bala kempang ne ka te ki jingjia ne ka benta ban phakmi bniapan sabar ka jilla Nakaliang jong ki bor katanat ka kot ka khia kila pentip ru ba ki ba bon na kita ki reu pat ba ki ba kempang na kita ki jing khawai kila sedang ban kot bat jam no ba nakaliang jong ki namar ka jing yo ya ka jing sumar ka bakloi kila kerpat ru ki wei di ki pat ba ki balaj ha ka te ka jo ka yeng khawai ki ba sngo kempang geladi ba ki dei ban lej marmar ki jaka jing sumar na ka benta ban yo ya ka jing sumar ka bakloi तो हने के जिंजा करे का मीट जंका वे करी कदम का bachelor party jongwi ni ki khun samla jongka sinong lokha te ngisha khot sakata ka jing khawai te hadin baladep ka jing aseng ni don ka jing ya bamja te baro ngi ya bamja ya ka bam ko la pun kre da ka ying kasam te kata kamit kamdon ka no ka jing ja nrei ha ka step hangap jongka sngi sajai te khana tarik don ka jing pri pania nga sutu bagata ka jing pri pania compare na ki we pat ki kom pri pania te marmar hi bang sutu ba bang sudi tang dawai asung kamyarap marmar hi nga be no shane shapo Bethany hospital te gidon kumba khatsan khandrungut hang ne po Bethany bat kumba khatsan khandrungut kidon shapo civil hospital ni ki bayo yang ka food poisoning badan ru ki ba dan don sessionong ki ba sudi tang dawai ki badang long minor kalian ke health department kila phone ninga bat kila jurip sessionong I Dr. Simli ila phone bat ka tim juni kila hiar sessionong nokra ban investigate ikne ka ta banang Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabenta ka 5-star Meghalaya. Hoy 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 kapag TMC si Turkey sentil Meghalaya bang tunay hoy kapag TMC si Turkey sentil Meghalaya bang Trilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Trilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela